Ukeraman u Alvaro Morata ba Lamine Yamal un salang ukritas player hak history jang ka jingela kai football hak ri Spain bat un sathau ya ka history na ka banta ka Spain kum u Lionel Messi bat u Cristiano Ronaldo u Alvaro Morata u balang urang ngela kai jang ka klub AC Milan bat kum joro u balang u kapten jang ka ri Spain Ukeraman bat u ngej scam ba u player u badang kena jang ka ri Spain bat kum joro jang ka klub Barcelona un sekelalang kum uta ukritas player hak history jang ka jingela kai football hak ri Spain u Alvaro Morata u Cristiano ya Lamine Yamal ban pan i ka nuksa jang u Lionel Messi bat u Cristiano Ronaldo u ne u kapten jang ka ri Spain u ngej ba u ne urang ngela kai u badang kena jang ka klub Barcelona un salang u wei na kirang ngela kai ke bakrau tam hak history jang ka ri Spain u Alvaro Morata ula ay ka cingero ya Lamine Yamal hakaba ula ong ula doni ka cinglong ka bakut jingmut bah ka bae ban syam ha ubreu padangkat hakarta jang ula doni ka jingmut ka basyai bah syapang ka aka ka ba ukwa ban le ha oi ngampat jio i ya ka bakum kata bat ngampat jio i ya player u bakum uta batang ka we ka training section kala yang ban singotho ba ulong u ba per man la ka arpeu la ni lai peusnem uwei lane arngut ki jumi hi kum u Lionel Messi bat u Cristiano Ronaldo henre naga banta jonga ulayo eke baro ki badan kam ban thau ya ke history bat ngas ngoskem balada umlong u bakrau tam ha ke history jong ka Spain henre unlong tikna uwei naki uladap thau ya ke history bat nge deka bajob ya ke Eurocop jong usnam arajar artu sau udang don khadan resnam hakapor baka tournament kasdang bat ngakermen punyai peten ban le yakane udai upara lok jonga namar ula ban penlong yanga ban job bon ki aka naga banta ka kon huni le kai kari jongi kata kari Spain ang u kapten jong kari Spain kata u Alvaro Morata kuble shibot ya pi ki para lok ki bujus ngau tenan ban page ki video hakane ke channel lada dai pi ibadang thamai singa baban subscribe yakane ke channel ngin sing dopat hakaway ke video kublai shibon